Lah penpau hak jing tho ka ba nila ai show deputy commissioner ya ka jing penjeri ka jong u ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pedeng ya ka ne ka jingle da ka leng jong deputy commissioner banong ban nomsha ya ka no ka jing lom pai ba ka jing ya pai ba hak sautrik ka blong ka sngi nyobot nak mendaga election MP Shah Kalok Sabha ngakwaru ban pau kan kapor kaban nakaleng ka jung ka party ni community bahadin ka jing tho ka mangil ai ban nakaleng u deputy commissioner on Shimphia bat ban wengno ya kan ka hukum ka bola pinmi bat ban ailat yaki pait ba nong snong bakin let syakani ka jaga nyobot badru bahadin jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka jongki tendrei kalau ka sngo si ban i ba nagaleng jong deputy commissioner la pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dheng kali bat kum juru bayo kami kano ka kanram ka kanram kalong gay kay ka bas ngo thamula ba khlak tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki sngo khya ya ka jing dheng kali ki pai ba ha ka ne ka ri ga jing ba khamtam ha ka no ba shlong ki mat ya ka jing dheng kali ka ba man la ka sngi namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya betin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani ka liang bar hagani ka benta ban ongru ba kan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang banda rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jongki ka badai tamaki ki betip ka iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko mangalong bat ngiyeng ha ka norim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong kushan jong ka Voice of the People Party ban let ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ka jingjok ha ka election MP da ka jing kushan shitham jong pai ba ngin ye le kemen ngin ye shat kemen ru da ka akor ka burom ka jinong tipri to play bat nginum sha ye no ban khang la ni te dei namar ka takadaw lingba kani ka khubor na kwa ban kentu yaki pai ba bangem dei ban pensngap yaki bakum kini ki hukum ki ba persang tam ban khanglat ya ka jingle ekmen ka jingi kum kita ki pai ba ke blada ban ai ka jingkersha hage bidei bakani election MP ka blada nagaliang ka jingi kum kinongelam yin mi bangi kentu yaki pai ba bakem dei ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani yaki no ki bakwa ban le kemen hakani ka sngi jong ka jingjok bat ni sngo ban pendrem jurru ya ki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari senchar pai ba ka jela Meghalaya kamde ka ta jela ka ba ngila bane penisrim bat ki wei pat ki jela ki ba gadon ki jing snam ki don ki jing ki klumar wat haki por election kampat ju khamja kotru ban ong bangilayo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ke result haki election ki bopon kalaban don ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki sngo tho balai ki ai ka bakum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek men ru hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jingi ken shai ken sngo tho mi kwa ban pan bana banagaleng ka jingi kum ka party nin ya shakhmat nin mi ban snap baru anum dan menum balaban khangla ya kata kajing
mi pai ba ka jingi namar ka jingmi ka jingi kalong ni ko ban tip hadien bangila penon kami ka hok ka jing ban tep gi bot ka jingi mano ba job ban yo ro ban le kemen hakata ka jing job ka bangi community kom ka party te kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jingi bobon balan ban tip ngin le kumno hage bedei bat ka sautrik ka sngi ban penbana ya ke election MP Shakalok Sabha Kubli Shibo.